Dreaming of becoming doctors, study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. What la langot ki noilam ki bahakmat jonga khasi students union kim dan hasanda ban pentelun ya kam ka bakila dap ban lam khman hadin bakila syakam no haki pulet Henry ki Dkhot jonga nega sang kila petang ban pen sngo ya ki santli ki mat jingdawa kini ki santli ki mat jingdawa ki dei ki baka sang KSU kala dapan Aiti show Myntri rang ba ka jalau konrad ke sang ma haringkat ka jing ipor ka bakhat sansngi ka baka sarkar kala le bam patiau tat hadu baka nega sang kala pen banasan don da ka jing yakhi Kum ka jing betang ban pen sngo ya ki mat jing dawa ki Dkhot ka KSU na keleng ki unit kan thop ki bana ka CEC kila lej ban IT ya ka te ka jo ka Dorkhas ka bakila I show CM sasha ki MLA jong ka yeng dorbar thau an ki bakan thop ya ki Myntri sarkar ka baki dan ka bakila yo ban IT haki kamra tri kam ki badana Secretariat bat ki office tri kam bashimat jong ki kumju haki MLA na kalyang sanshar bat ki bana kalyang persha ki santli ki mat ki bahakmat ka baka KSU kala bu ka dei ban penduk pendam no ya ka public hearing ka bala long ha ka lai puai tarik unai tung araja arpun riu jong ka Shri Cement Limited ka bala so buat lupa padang ka sarkar ka Shri Cement Limited hadu bakan don ka jing thombor ya ki nu ki persya na ka benta ban ailat ya ka Shri Cement Limited ban ti ya ki mar hapok kendo ka jingdawa ka longru ban wengkam yo deputy commissioner but superintendent of police but ki he pulit ka East Giant Hills district har ringkat ki nong tray jong ka Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB ka baar ka dei ban pentray kam no pura ya ka MRSSA arajar khan rio ka ba ompat yo ya ka ILP ka ba ka KSU ka ong bala shi post nam ka sarkar jala ka la shu thok shu kor ya ki patba halor ka MRSSA arajar khan rio Nolor kata kaseng ka dawa bagi kerdop talasi ki badai ruki entry but exit point ki de ban yeng hakat pratali ki jaka jong ka khasi but Giant Hills balapan scam nadu ka sarkar barim tang ha ling kabalai ban pentrai kapno ya ka amendment jong Migrant Workmen Act araja arpo khnang banam ailat ya ki barjala ban shurung kat bamon shaka jela but kini ka plyang ja but ka hok ki trai muluk Kapasau kalong ban penbet ya jing thungkam thungjam hanigrams kabak sarkar jala house nam araja arpusan kala dep ban tuklar hi ban pen sange ya jing yakhi ka sang bat ka kular ban shimkhia ban penbet ya jing dawa ka sang bat ka sarkar pdang Henry latam shisnam kampat doni e bat ki kalak tien lut baro Kapasan kadai ban wanra ya ka thungkam thungjam ka bakhoj ban weng no ya ka personal interview naki post grade B grade C but grade D kumbala batha nang ka sarkar pdang ban pentri kami ki jingkala ha ka MPSC but DSC kumla ai jingmut ka seng pat ban don no ki an la ki standard operating procedure na ka banta ki we ki recruitment board namar ya ka bamanta kini ki recruitment board ki thep kam pathar kat bamon Habatin pej bahagi ki sharp plus F ka plus F ha ka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dor jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki bale hi ban ai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya